Hadin bami ka jing huri hura hakitan Garo Hills Senin kasngi haga baki pat ba Garo kila persha jur ban sha ki bri ki bam dei na ka jat ban riu Garo ban let thap kerteng ban ban yakun ki election JHEDC hadin ka jing sha show away ni ki briu dei na ka jat ban riu Garo haga por ba utmu ban let thap kerteng lami ka jing yakan at ka bajur bat adon ka jing sha thang ka office jong ka Garo Students Union ha West Garo Hills District. Hakashipau tarik leber nakaliang ka Federation of Khasi Jantia and Garo People kalami syakmat ban penram jur ya kajing jia sha thang ka office trekam joka Garo Students Union ka badon West Garo Hills District henen gamit khandai tarik leber habakran syakilat pathai kubor hakashipau tarik leber ha office trekam joka seng hakan ton masar u president ka seng ba dan di cliff kongsit ula ong bakum ka seng ka penram jur ya kani kajing jia ban nakaliang ka seng ka aj kajing kershan ki pat ba Garo ban sha ikinu ki bamde khasi ban shimbanta haki election JHEDC Then kong sharp na kaleng ka seng ni ko na kuble ye phi ki la pa ko bor ki ba la apply po khang khang paling ka po jengka jumul kam jong phi ya kani ka jingkhat ka jong ni ya kani ka press conference ni ka ski te na kaleng jong ka Jantia and Garo's people ni penrem jur ya ka jing sa thang jong ka office jong ka Garo Student Union hapo kabanon po West Garo Hills District but kani ki jingjang I ba kadi lingba kani ka order ka bala pass da ka GHDC Garo Hills Autonomous District Council po khana tarik banai feb but ya kamut notification ka bala penmi pan ha ka khatnyo tarik jung banai feb arja apun rio kani notification ka ba penmi kalong ba deh peneng ka jingya jong ka sur jung kaleng jung pai ba hari lum Garo ba kelas sode ke por ba anu mai la chu ya ki nu ki nong isim benta mo hapo ka GHDC ki badai ki non Garo ka bambut la kim don hi ta ka sernot certificate ka bari jo ka shulu tribe dalli ru kinum yo ban isim benta hakaliang ban long ta ki win ki candidate hapo kan election te kajingja kalong ba hadin hapdeng kajing ut jing nam jing pat ba napo ka Rilong Garo Hills henry ni pat kidon kiriu sim kabu ki bakwa ban penklut ya kani kaya jinglong jingman ya kata sentiments jengki para rilom napoka Rilong Garo Hills kejongi ya kaba uni uwe na banglatif katang ko as motor mominen walik ban file ka nomination kejong da kabalik persa ya kata kajing snow jengki para rilom Garo Hills ke benang thi tika sa mi ka nang tu hi salong ka mi ke kajing kabam sutanat ba kajing long jengman ka makalong mata hapo ka rilom Garo Hills kajing litsim ka jong u kani kalong boleh persa ya kata kajing snow ju pa ba Garo Hills ya ka ba ngila manong ba la thek petrol susu pa hagading te dina ta kadaw na kaleng ka seng ni penrem jur ya kani kajing le persa ya kajing snow ju ki para rilom po rilom Garo Hills bat kumju du kajing sathang jong ka office jong ka Garo Student Union ka FKSP hi habro kawai ka habro kawai ka snap rekam ka jongka kalong bah mana nadu ka Khasi Hills Janti Hills bat po Garo Hills ru bat kumju ru ni ai kajing kersan ya kiwi pat ki seng balang ke badon matala ha kali kajing ki ban persa badalai ru mardot anom ala ya kita ki brio ki benji simenta hanika election jongka Garo Hills autonomous district council ya ki bamdan ya tak sernat shilu track de kadika kapor kabla dir palat mensia kerno ya kaba ngisnotanat pat menta ki pajba nagari room Garo Hills kila suthu ya ki jeng kaman up ya ki ladiki aila ya ki wi pat ki jaj ben rio ki benji simenta khamtam habadi bakaliang election pokai GHDC namar beli u kalong no kalong kapenyap no ya kata jing snow na kapenyap no ya kata ka spirit jong ka suksidu ya ka bangil ayo khnang ya ki atonos district council ru mo kalong kumno banyada ya ka identity ya ka culture bat kumtar terter te kadike kawai ka ba ngatrai kapat nem diri kapor ya kipai ba Garo Hills ladaki kendit benrio nak menta daka jingelong teli lang kawai
kemut kejeng ma kaban apa dah pateng baswan kanum dan show dia beli nakaliang jongi ngisno bandi ban kersan doyap da em ya kani kejeng ki jong ki yang thi namar baliu kum ke jat riu mo kita ke jat riu lum ke badan hakaju ke jala ni ba hoi ka numbers jong ki representative na Pogar Hills kidan la ka jong ka numbers ba kum ju nangi kidan la ka jong ka number kai ga ma kwa nong ni ka long ba la dangi ala ba kini ki jat riu khamtam ki jat riu muslim ki yo ban rung hapo ka sanjima sansima hapo ka jala ka jongi lingba na Pogar Hills de kimi tang san rungut nyungut kan wara ka jing kan ap ka jing ma ba khra ba om dei taki pai ba Pogar Hills ru rei wat kum ju yangi shani sport rilom khasi jantia Abai di buat kani ni yano pin kali ka sotanan hapo ka jingalang ka ba ngila pelong ha u arjar apulai ba ngili Pogar Hills keju hi kata jingkeli ka ba bun ki keli yano in keno de ngi hi kum ki noilam ni ong ba pej mantangi rong kam ban pej sakmat ban jam sakmat om dei ban teru ke jing bakla jo long shwa man shwa jangi na sedien nama khnang bagi nyo jingteli ka long ba ya ke kata ka jingduna ka ba ki long shwa man shwa jongi kile ne ke jing klet ke jongki hakinu nu benta ke di kam na ka jongi bangin phai sakmat ban num kuno inno re kum gejat men riu de kum gejalahi long kawai kata hi ke ka sur ka ba nakaliang jo FHP ba ngile setie ngi ong ba inum dan kono no ong bang inum la ban le hele ke jingi khun kan dan me te tadi na takadaw hi kani ke sinjam ka ba ngai i ba manta hi inumong ba ke di kiseng balang inumong ba di political party ndai ke di be ke jingi ki ka ba dong kam na manta ki pardo ki para rilum ke jongi ke be ha than Garo Hills ka ba than rilum Garo Hills namar nganong pi kat kum ke jingi lap ka jongi hi na kaling ka seng baladang kini kim na man kendet riu manta ngani tu ipi ka dei ke jingkut ya ki pat ba ya ki para rulum juga ke Pogar Hills bat ka wiru ngapa wanong baka duna palat kata kata ke political will ka ba ki bu shwa ya ka party ya ka vote bank juga hakmat ka kwa banai ke jing pan pau khani ke jing snow nong no ke jing snow ban kersan ne ke jing snow tenat ya ki asami semua kiso kemen mamanta ki yo noilam uchi minister benut uban la kumba arlak tam delete kita ki doubt voters hapo ka jala asam khen badai ko umnur ukran shai be ba ningkong hi ka dei namata ban safeguard ik jam ri asamis tingi mata ro hang ni nong kam ya kita ki nong mi khmat ka jongi ne uchi minister ka jongi bon bo shai ki pat ba rilom Garo Hills hakmat ya ki pat ba rilom khasi jatia hakmat bat ya kata ka vote bank syadid ni kum gejala ngi rokam ya kum kita nong mikmat kumba pikir mentan ya kata kejinga pun tanggawi kalong ba kadai ka ba ngiskam ya kejumut ju bakat kum ginong elam bat ngatrai ya ka ba ki khot jong ki seng balang bat ki khot jong ka FKSP Garo zone ki shim ya singjam ngatrai idon ke jingkeman bangila man penkut ngila man penkut hadu ka bakut banyo i jing job ru bat kawiru ngaka wanong ba ladaran kaman hi kalenti karang bon ma mendang i pej ke jing sim kabu kini ki wei pat ki january hapo rilom Garo Hills khamtam i january muslim ma ke ba ngi long dau ba ki la bandai ki bangladeshi muslim kawi hi ngi hang thi hi kadai ba ki kwa kadang kata ka economic exploitation rei kimpayo ya taka bano ya kata political exploitation na political gain hadu menta de hakapukut hi kalong ba lada sisin hi kimpayo ya ta ka ya ta lakam joka senchar khada ngathrai ngidang la banle shibun ti kiru henrei lada maki hi klayo ban uthie hak senchar khada ngathrai ya ta ka jingkali ke jongfi kandai hi ka jingstang joka jingkot